Kubli biang sa sisin ipi gipat nong pait baro ban nga pediang subhay pi siya ka irmat ka program ka bawanra bat pin I ya ka jingim syabar jong kisaw kenro jong kijaka tre jaka kta jong kiriu san perthai bat kiriu pa khmat jong ka jilla lingba ki khana ki bakit jingmut na lor kiwei tang namar bangingej ba uwei pa uwei uriu simet ura lang bat u ya ka khana ka ba ngila ban pin le jingmut bat sya skor Hakan ke episod ni pediang subha ya unong yashim benta ujongi kata Menteri Sarkar ke Jilla iba lakmen rembui. Barumbui pediang subha pisah program tasengi. Nikong nikshap lada pihapan penitu iladi klem dak do. Ya kakam ke bapitrei kajaka ke bapisa ki jing sngu tenat ki jongpi but kashnong akaba pilahe lasan kumno tharai pin itu iladi shengi nongko nong shap nga ai khuble ya phi ba phila khot ya nga bangan ya don benta hakaneka program ka ba phila lale menta kasngi ta nga ban pin itu iladi happy kalong ba nga ka kerteng jong nga de la kamen remboi nga de ubriu uba laim lasa lakha lasan larangba apo kana kasino nong talang but nga pendep ya ki jingpule hado middle school hapo nong talang but hadin kata nga peteng jingpule sajuai but haslong de kajing he kajing san kajonga kalong hado menta menehi kalong ngade nong talang but kade ka snong try jong ngahi kade kanong talang habang ikran chapang ka nong talang nadu mene por bingirung kade sya kata ka jaka ka ba itnat kade ka sin ka maningkong banga poi hagene ka jaka nakabenta ka jingmen toy jong ki patba ki jongi yathu khambanya khindiat halor kikatu ka ni ki jinglong ki bakerpang jong kane ka snong kanong talang kade ka snong ka ba kawe ni kisang balrim tam hapo kani kithain khasi jang tia ki jongi ka laseng ya ka mkamau shu mtipshu namarba laslemba te kawe kade ka snong ka ba he tam hapo kani kathain riwar ka jongi but sakawe kane ka snong kade ka badon haka la ka jong ka culture la ka jong ka niam but lakajong ka jinglong ka jingman habang ong ka culture but kanyam hapo ka naga snong talang ki don ki jingle niam na lor ki jingle niam ki babon jong ki ying ki sem ni don ka rongkli ka bang ong rongkla festival ni don ka rong lengkan festival ni don ka rong pertu festival ngadon ka rong por mungkin baro kim deki festival deki ya dei bat kanyam den takadaw kanong talang kam dei tang bakas nong kabahe handai ka he ha ka kibun ki niam kirukom ki balong la ban ong bagi di kolso de bas ngosi kalong bamenta haji dei bat ka rongkli ka bang ong rongkla nakadaw ba ka ya kendu ya tengku bat ka wildlife act 1972 ta den takadaw kas kimla syuban pelong yaka manusnya kiwe ki argi festival pat nakedaw ki bangam la ban batai te kilabun ki ba ki khna ki ba menta kim yo issue tebat kane ka snong nong talang hi ha ka liang ka roi ka par ka de ka we ni ka we ka de ka snong ka banong kong tam hapo mekhalia ka ba ngiyo daw pai ki ba kitan nang ten amdap tan yangi kabahaki khat praspa tam kile thet yau pipe shado kalkata bat kiwan ra dakileng langba ka chatok bat kiwan ra shan bat kitop hangne kide imde kitop ki basna dang do no kide ba klong da umau kata kade ka nong talang ka ba nadu manswa kelong ki kila long farsighted banyo ak umdi ka bapaka te mentapat nakadaw ba layak klong mau klong ding kaladon ki jing jumut jong kata ka
ngila yok pada ka we ka di ka ba kham jingai bat ko hanong talang kadai 24/7 ka bumjur ngat ka ba ki paj ba nong snong ki yok bet te ka ba ar kanong talang kadai ka snong ka ba don ka jiat li ha ki nong snong barok no do ki por ndai thai namar ba barok ki intervention hang ne hapo nong talang ki bun hi ki sedang na ka snong nado ka dispensary ha ka por jang ka phareng kamot kishna ya ka dispensary dau plang da ka borsno harin kata kiwan ki ka sarkar kawan ka sarkar Assam kabu ya ka dispensary te ki school ro ME school lasdang da ka snong harin ka sim ka sarkar ka high school ka sedang da ka snong harin kata ka sim da ka sarkar ka college sedang hina ka snong pelut na ka snong mentala si utulop da ka sarkar kan ka cooperative mindset ka long ka jingya tray kata ka man symmetry lang hapo ka snong kadon that is the beauty jong kanong talang ngadu barit bakraw ngim kheng ya kanu yaw no ha kanu no kam ka bayday nang mentak imlang salang ngiyang ka way dem ta kadaw kanong talang hi kadai ka way nang inuksa ngala ban ong ba ladadon ka ji tray lang ngila ay kumang ong mene mentag ngila don daki CHC hang ne sedang naki middle school lang ba ka borsno mentag don sa college kita barok kidei ki nuksa ya ki wepat ki snong ba kumno kanong talang kayo bat college kayo ka snong ka barit ka batang saus pa yin nadu bahi ngin sa poisa ka kamsan perthai ba kata hadin henry yaman ta hinga kwa bantip ka dauten rai ka penlong ye phi min shwang am thrai be phin philatri ra ka we pat ki kam shwa phin rung sha ka kamsan perthai ka kam uyu ka phitre shwa phin shimya kata karai ban rung sha kam politics nga kalong ba kajing ya lenti junga kalong kadai ong by accident be nglaban ong dei ka accident na ka ya ka basniu accident ya ka babaha da ka jingker khu jong ble ka banong kong kalong ba Maria Dep ya ka jingpule appear ya ka neka BSc ta ka ngadi beli onos okay tambah tu ko por ngadap apply kam lepan lu ba pas jaga PO ngal apply dapat bang sungtu ba haying kimdei ki ba kolong baru spa tengah sungtu ba kan don ke jing te kale jereng khat ha ka santrik Oktober kha khandai spa prab khandai ha ka tu ko por ban pha bisa kamut ba ngile up ha ka boss kin pha po envelope dan ha tiu manager nu driver kin pha ka boss tengi mi na se deman ha ka por ngalami ka result BSc ngalapas ngajoin first day ngalajon ya ka honors hapo se deman si te up ya ka boss hang tu hapo down shop hang tu dawan ka boss te kapo ka sithi te nai men namar ba email khlat na do por mangang dap news nem te ipar ila khlat house nem khlai spa propuar te ipai men kan thejong na itar ila khlat ba mdan pisasyo ban pedeng ya ka jing boleh te ngan lek hasen deman po kantin nga skusi tangba nga ong ipi is accident for a better thing te baling ong kumta kata ka ka last date kabangan join nya ka kam kum assistant mines and royalty inspector hapo di ma ngayo ya appointment ha na January te ha tu ko por ka jing penjaj kadang dang dak we kom ka first reminder ngayo ha na June ka third reminder baladangam join kamot nan forfeit ya ka ayo te ka de ka santrik Oktober ngali join hapo DMR kum assistant mines royalty inspector te ading kata nga tre kumbahan riu news nem nga apply hikam ngaliyo pat kum inspector of taxes te nga tre hang tu te nga resign pat banil election how arjar niyo boleh resign kamot ha ka service ka ba khat khandai snem te
kajing resign junga na kumba pi ong kalong mdei ba nga datmu nga mdei ba jingai na kasnong jingai na ki naka magajing trace keleng jingai na kawar jungi kiba pun kiba mitho handrai ka accident kalong hakano kanong rim kalong ba imagine deng imla syu ban yele election larai ban nam yele election te hangne hakata ka por MLA ru dei na ne kasnong te handrai kamon jong babon kikwa bandon kandidat daway naka kongres hak por kilayawat yang kandidat ki don ki prospektif kandidat ndai naki daw ki bangam la ban batay ki daw shimet kia randin no teka poy ba ladangan yu ngan yele te ngaru hakata kamen sem kawayu ngarai ban yele andang rai ban yele anda boy resignation letter junga baro ki padok junga ya kendit are bali ka service kedang jinga dang slam te voluntary pension rumpat yo madang khat dai snem ka service ten rei balway balakhot uble lakhot la resign la election la job Kena kata calling. kadai ka calling ka bangam snothu rei ka eg ba pasio te ka calling kala ban call pi kampai ba tang ba klem ba ka mono pai ba bat ka mono ble mlai Ada. ke ngapoi na kadang ka Te nakaliang na sutu email pa ilakla no takapor Henry kidang don ki hinmen ki para nakaliang kayeng kasem kanu kajing kershan piyo naki haba pi shimya kata karai ba pin ino ka kam badrung no sha ka kam san perthai. pi baro ki men arkmi ki men try ngidon tang laingut sipara ki don ki persa bat I men arkmi te baro da kawe men sip andang ong ngalarai ki ong jai sakama te bakang skut na baro ki perlok ki ong jai sakama te den ta kadaw ka sulong laklong Te bangi pai biang sha ki kam politics kamut haka congress le pi khilem de ne islam haka seng Henry pi rai ban pinyaso no yeledi bat ka United Democratic Party ni ka UDP balai pat kata karai ka jong pi ben mi no na ka congress bat pinyaso bat ka seng rilum pi ka ngayele election ha ka kongres arsin ta how arjar khan nyo kadon ka jing at pelung ha ka politik hapo makhalaya kidon ki para congressman ki bade ki elected or unelected ki ba penyaso bat ki we ki party ki penyaso bat ke NPP ki penyaso bat ki we ki party tenrei hanga hangne nga layo iba ka prospect jong kongres kalong kam I don jingkermen te ka te ban ong pat ya ka UDP ka don ka jingkermen ru nga ong ngamtip Henry namar bahaka to ko por ka UDP ka don tang Henry mutki prangut maklaki MLA te Henry kata ka jing rai shimet jonga kalong ba ondalia consult bagi parlok ki ong ba bahaba don syaka UDP te arja khapra ngaile no naka UDP bat ka bangas ko tenat pat hanga kalong ba kandai 4% ki breu ki bakersan yang ka por bagadon na kongres baro ki yabut yang irrespective of party ki bot yang tenaga UDP ki bakersan hoy ki don katukan ne ki bam kersan su undai ki babun ki kersan te kini ki tu faktor ki pelong yang ba ngan job how biang nak UDP how arjar khatra Piti kalau ini bilang interesting ha pi ong ba pi job yang nak kongres ru pi le chika UDP pi lang job yang ko ang kali pi election ni hapo ka jala ka jongi hatu ki beriu ki pe ya ka party ni ukurtong ningkong pi ki don haka election ki don likely factor ka faktor ka banongkong kalong ubriu baar ka party balai kapisah dah likely factor tenrei hagi hapo jaintia ka jongi ngam ya krenya ka khasi ta ki breu ki pe ya
ubreu. Namar ba ngahau arjar prang ala job. Ta arjar khat lai pat ngasarem. Ta handai arjar khat prapat onda kile I bak hinunung nomikmat system compare bak kompor bang nomikmat arjar pradu arjar khat lai. But arjar khat lai ja per bak lebak. Den ta kadau onda leu arjar khat pra ngala job buntam. Te kita ki faktor ki pej but kalong ubreu ubala na emban yalam ya ka konsensi ya ka snong ka tau ya ka state, that is one factor. Kabaar kalong ba kata ka party te ngimla banlen ki party ki don lag jong ki vote bang te kine artli kinamla ban sna parthe te don ru hidan kam hi kapisar dan kami nomor ba ngamong bakia bampisah Hebreu handai kalong ka pisah kalong kum ka kali ke bakit yang ngimangin poi jaka te kini ki three factor ki don hi la ka jong te ha tu ka jaka don ka batrei nakadaw jong ka party ha ka jaka don hakerteng jong breu kue jika hakerteng jong ka pisah kini kit lait likiton la jong faktor ka baki play tangba ban bakin longkam kita baro kede confidence jong pa kede jisania jong pa kita di bakong san bakong san rei pi lu pisah long le noi kamun toy te kemudian kanong lang kitin paring siya emotions and money works together ding you may say like that. Te barang pun shopping in meet nang ni bingin jingo kampanya ya kasinong nong talang akuan kili pisa ko ga jing kili bakata habang ya keren chapang ke UDP. Yamentahi ngi I tahu senam balale ngi I kata ka jing bujili syuki menteri hatu ka don ka jing ya per hadin kata ka jing bujili syuki ka barang syudap ja haus senam balale 8,000 hatu kadon kata ka jing bam yesu thu jing butshu don kata ka jing per hapo jongki dekot jong ke UDP pi baro ke party kadai ka jingwan penyaso jong uwe puibreu ngilong ka party ha ka juga lama ngalon la ka jong ka jing thang ka jong la ka jon don la ka jong kata ka interest ka jong pi don handai ultimately ke eka bakarai ke party ni hak ban priang nomor ba as individual habangi ongka party kamut ba kadai ka jonglang te ten karai jong ka party kap la mempesusi yang na ka interest jong handai pat ya ka interest jong ka party te kita ki self ayu jong kindon hi tangba ngam yo I ya kata ka ba we bri ubu ya kata ka self interest halor jong ka party marba ke eka party haba ka party kal mut ban train na ka banta ubabon ubalang kamdei ka party na ka banta ka self interest jong no lane na ka banta ka interest jong UDP kalau na banta ka interest jong ki bri hopo jong ka state ti kemud yamentahi kamdon ganu ka jing per jing mut hapo jong ka seng kamdon na ka tu jing I jong kamdon P1 kasin ka manong kong hapo kanong talang ta kanong talang kadai ka jaka ka ba internet tengin siya syong hapo yin ka haba ka beneng ka biang kumne ta ngin layo ta siang slik kai sa madan ngin siya pe kena mampiro pin yo ban ya thulem ya ki parlok ani pleng kanong talang ka ba internet ini talang ka bala biang ki school ka biang ki college ka biang ki bang la biang ki hospital la biang ta kasong api kasba pikwa Barum bui tepi lasakri kum u menteri katanat puli puthi jong kamagalia kata nadu usnam 8,000 khat pra. Baca sin pilabat biang yakni kakam
hak khan riu tarik unai lur ar hajar ar phosan hatu phinget ba kapuli puthi hapo ka jala ka jongi kalanang kiu ne kalanang hiar Dak baburam ya chief minister jongi ubala ibit yang ana do kasngi nongkong arja khapra ba kawan ka sarkar MDA hapo adia lam jong kodat sama baula ibit yang bangan page ya ke education te ke education hi kam de ka ba ong ban la ban biang dut bat ke education hi ka de ka ba ka ba don shibun ki jinit ki jinat ki bang hab ban pe ban ong ba ke education kala kadang hier lene ka keu kata ka shong hopai ba unje aba un bishar hanre hanga he hakaji ijonga ka sarkar nadu aja khapra hado menta kum ka thong jongi ka bangin ong education ka top priority but ngila persang banle yakata but uso philaya i ba phin saya i hakini kisnem kibanwan tanga nga snokmen shikade kum ubreu uba ya kajing start uba long breu leng ba kajing start nga kwa ba ngin ai ya kajing start ya ki khon somla ki tongi te tu ngila ban ong mo barum boy ba ka jingdon jong ki college leni ka jing kata ka upgrade jong ki school na ka secondary ka higher secondary kalanang kiu hadin usnem ar hajar khat para tu ngila ban ong ta pe ki so kerdot jong ka education department swangin poi shakita kilong kidon southly kimau kawe kalong ba teachers welfare quality of teachers number 1 kabaar kadai ka infrastructure kabalai kadai ki curriculum ka accessibility kabasaw ka welfare jong ki student to kini ki southly hato ki biang ngan phai phi ha ka kerdan ka banongkong nang benta ki nohika daki totally ki snem ni iba ki nohikai nak we ka por ki don bun ki jing ta kane ka jing jong ki nohikai ka pelong ban peng tha khleh ya ki nong perkhat ki nong perdai bakum no bangin la banle khnang ba hadu arda khatpra ki babon ki nohikai kim dan kata ka security kim dan kata ka surety kim dan kata ka jing sngo tenat banlong ki nohikai ta arja khatpra ki wan shiwan ki kendhon nonghikai ban wan ya kren na ka benta ki ka jingbit jingbiang jong ki nonghikai tanga nga ongin le ha ka por ka bade te kim la up ki pelong ya kata ki strike kita ki protest jong ki that is part of the process tang re ke ka thong jong ni ka long ba beg bangin poi sha ka thong ba ki nonghikai kin don ka some sense of security some sense of ka jisngeu don buram some sense of ka recognize but ka ba kong san galong ka quality education train teachers tenila persang ban address ya kitu mariawan kilabun ki contractual teachers ngilarai bangin thung shu tengila rai ru namar bakam don ka an bangin regularize maka thung sam khandai ski ba ngin khot thamai ya ka kam nohikai taban khot kalong kat kum ka right to education right to compulsory and free education act ka ong ba kinong hikai kidi pendep ya ka DLED kidi pendep ya ka class 12 50% to yang 45% kidi bandep ya ka TET tenadu aja khat ar hat rius nem pura don ka weru ka sarkar ba perkhat ban penyele ya ka TET rengingirai ni penyele bat ki bapas layok thum balas khem
kini katet kini ru ke garai bela pemik dah Supreme Court hau kan pandai kata. Katet kadai ka regulation. Kababaro ki school ki bahab ban pas ya katet haka class 1 hado upper primary. Ki ban pas. Henry umdon bashim ya kata karai. Kishim ad hoc be ya kata kam. Ha? Henry menta hau arajar hau muslim balade arajar apusan karai ke Supreme Court ba that is compulsory retrospectively. Undai tang prospect like tang kita bahasa tang sansem service. Kamut ba the decision which you took in 2018 bang ide dan kondok ikatet that is a must kalong kadai karai ke bapaka. Ting kuan kli pin kena cepang katet hatu kata kan nyarap nak bentak kino hikai ki bedang hapedeng ke kam syakri jongki. Hatu kan nyarap ya ki. Pi ngam question ya kata ka wisdom jongka Supreme Court habaka ay karai. Henry hangai kini kila service daki purpose nem ar purpose nem. That itself nada kata katet ka bakin ile sisngi ka kam koridor ban kata ka experience ki ar purpose nem ngate ngam la ban ong ai tang ba. Kumak ang mene ngam question ya kata ka wisdom jongka Supreme Court. Ya kata judgment jongka. Henry tang namar bangam suyahap. Ngila file ya ka review petition. Hapo Supreme Court. But ika hearing jongka kalong hakatugas ni Thursday balade. Ka hearing. Tang bahakata ka hearing iman. Ka judgment kan sami hadin. Tang imat ka Supreme Court is not come long willing iman. Ban pakelai takarai. Taka ika bang menta kalong ba ngila pentip bakatet kan long anubnai. Tabaro kino hikai bang pandiang sengubhaya le. Kenang ba? Bakin ne hakakam kejongki. Dia kata ka di ka way. Kalong ko benongkong. Kaar train and retrain. Tengi ngila persyang ban ai training kino hikai. Bakin biang. Dan ada one factor kalong kitis teachers menta ngala benong da kamen sim ka ba sngu kemen da kamen sim ba sngu rip ba ka ba ai buram ki no hikai baki ki persyang ban update ya de kalong kelap bunhi kibala biang. To one is that. Number 2, ngipai yak infrastructure jong ki school. Ki school kormen kalong tip kasem masina kasem is pe kana ka school hang ne ka bangali school kana ka primary school jong na. Kaying bapli isen Hanray don bok pat ngilasna klalong kumne. Tegi government school baro ngishim ya karai how arja kaprang ilong meeting mga ba di piwalang ko por commissioner secretary jong education but chief minister kai kabangi de mille. Tanggi government school nang kam arjar klur ban pelun. Na ingin yo ya kapisa. Hanray chief minister uang Baramboy, let's do it. We cannot do in one phase. Let us start. So menta ngile imta ka menskun ka phase 1 ngilade, phase 2 ngilade, phase 3 menta ka phase 4 sispa prapundut ligi school kinsa shna thamai ya ki ying school. Tamdei tang kata ka college hapo bakmara umdan ying school, umdan ying college ka ba I ayu ka common college hapo bilam nakar ka ba you hapo sora nishna thamai yaki baro teka ngamong bangilade it is a process tang bangi identify yaki ba kindot that infrastructure ngila address ya kata we hope but in coming years kalong kanang ba mark kumong pi education kamde ba philam dep sisi kabalai ni persyang ya kaneka ka Mariawan ka sorka gajongi ngila bu ya ka committee ban frame ya ka education policy jang ka state bangila pemiru ya ka education policy jang ka state ni aja ka khandai bangila form ya committee ban study ya ka curriculum state curriculum framework te kita ngila le te anda ngila dep ayu ya ka national ya ka education state education policy kawan pa ka national education policy tengi persyang ban synergize yakine nagbenta jang pai ba takalang curriculum ru nila persyang ban update ngipek ba ki babun ki
ki exam, ki entrance exam, ki le da ki CBSE, NCRT textbook. Ta ke ka bangirai. Us supplier la ban susi, u badan interest tu la susi, indrai ngirai ba. No. Nam ta ka math science but ka English on the infos ka de ingin follow ya ka NCRT textbook. Mentang ila adopt ter. Kenang bangin ai ya kata ka jingtip baki nong ki kena school ki nom lag behind. Kata ka confidence level ke jongki tengi address ya kita. Sakwe ke bangi address kalong bangi page. We are the state Makalia is one divided by different community, major community. Garo khasi jaintia. Divided. The balaikai ngin persyang ba at least ke basic karo basic khasi ngideban lan barok ka state tegila introduce ya ka kot pule ngendo kelas 6 pakin persyang ya ke basic khas ukaro ka ngelalon sya kata kenang ba integrated ya kayu but ka weru kane kaya rap ya ka ban strengthen ya kata ka jingkwa jongi ba ka khasi language kan rong haka 8 schedule kan Sangway kabalong very unique initiative is one of its kind in the world. Ngalaban ong. Kabaho country trip kadai ka dream ka jong nga country trip ubanay January arjar arho nriu ka cabinet kala pediang ba ngin introduce ka way ka subject ka school ka community integrated skills learning. Kata ka subject mot san thomak haka kandon hak pabile ya ka metric. Namar ba, mental skills is very important. Right. And life skill is very, very important. Tementa nga nong talang, nga pas primary nga school, nga be ikajing start, nga po shalong, da kajing tumu ba nga yokam sarka. Da kajing tumu. Tang ba side by side, haka to kapor. Side by side to kapor, ngilan kumnuman, rep, banriang, banis. Tadeng ka daw, handay mentapat kikana, Wala pulih kiklet. Ladakim yakam sarkar kim tim syuk ay balay mele. Menta kham tam ngawangi pe ngi kiri ki one generation hakno ka business na ek. Menta kan ayu ya tu ka utu bak bu kharkhana kshna kali. Bau kunjung unlay shahikan tu part of the subject because anything you can do. Part of subject I report kumnogishan. Lal jeje ay tu ka ayu lal yakam unsasim. Kan ayu tu kalong kami ka badi jurang tu. Sausan mo kikon kapsa bakin penlay school yaki. Bahkan ba unlan kumno ki ade jor kumno ki ade da utu kamara po menlem tu ba Snow White. Kan ayu kikon kijuban lan. Dakata kalong bakin integrated ya kata ka skills na do class 6 ano ba skills is very important, life skills is very important. Sakwe ba dignity of labor. What le rain ba pintrei kano kakam. Kano kakam kade kabadon rom ngawan na kiyeng ka nanong kandong longdong. Ha? Mano ban poy perkat bangan pas ki BSc ngan pas ki honors nga ngan long officer ngan long MLA ngan long minister ka pertay ka plon what ju ikeng po ya kano kakam. Kaba pitre. Den takdaw kanega community integrated skills learning, it is very, very important. Menta kadang sedang kindon gejing thot tang ba kayu. To katangi address. Welfare of the student. Hagapor maya shim mangi ki student ki scholarship riu nyeu prak daja. Tengirwan ra ya kayu ba hado life sanajar. Hado sauf sanajar kila banyo syuk kerdan kijong ki welfare of the student. Habe ang welfare of student part accessibility. Nah, wan siya kata ka point ko jong pi ko ang labyang na MDT upgrade. To ni na ki government school, government secondary school baro ang edap upgrade. Yaki hak higher secondary school different stream of course. Ngam ang babaro ki stream. Kabaar ki government college hadu arja khat pragintang riutli. College of Teachers Education Rongkon, college po Turah, po Juwai, hapo Bilam Nagar, hapo Sara, hapo Bakmara. Henry hakine ki prasnem. Hakan ka sarkar ka jongi. Mauplang, college po Mauplang, college po Tarkhma, college po Rongjeng, ka engineering college, hapo Shillong. Menta mensisngi ngang yo ka approval ban sedang ya college of
architecture ban planning hapo sora ngelayo permission ban sedang ya ka planning course plan degree course on planning hapo tura ngila sedang ya ka university but kawe ka college ngilate lasdang ban te hapo jalaphen kawe motion road ka sarkar kat no public menta hadu arja khatra tangkum ba khat khandai khatra li ki college ki bayo jingarap na sarkar ki Saint Denis ki Saint Mary's ter kita handrai ngipat pangadu aja khatra Arpwait League People's College ki ni punro accessibility ni persang Hanong Telang People's College ha Khleh People's College ha Champung People's College ha Mauplang People's College ha po Mendi Pathor ha po Chopot accessibility ngila persang ban ai ya ki kena makanya kaling naga college drop out naga school drop out te mdai tang kata daki pautli ki RMS school ngila seng keleng kajela den takadaw sakaway ka politik hat bilam nagar ngila yo permission bangin sedang te kabapikali tangbapin ong hato kilabiang hapo engineering college ru ngedang ron dari kontrak basis post hapo kiwe college ngedang ron hapo gani school ron kamdei ka basuk bangile sinle tangba ngilaru line ngiron kam tang ya ka jing kersan jong ba ngimpiang but saka we inda poi saka ta akses ka problem ka ba ngipom khalia ka pun ba ki school they don ki school ki ba tang laingot ki khna school laingot ki nonghikai Tingnan haben lan ngin rationalize ngin rationalize hapo ka nagasnon jung na kawai ka school ka amlar yang school LP school kata kadon laingot ki nonghikai saungun na kan nongot ki khna school kom gitu ngin merge bat kinek tangas ngotenat ba ki nonghikai ro kila ki corporate ki community ro corporate ba ngin rationalize knang ba kini ki baro kilong ngasu ong tang kabrot ayu yang taka education tementa ke university ru ngilaseng so education department is very vibrant now malaban ong ti nang ning inli sakawi pakajaka bang akwa menyakren berpi halor kamat ka bakongsan ka bun ki bri hapo kajala ki akren menta kata kadai kami galia CPF pension scheme but ngidon hi ya minister education wala pensyai kendiat halor kene ka benta namar idang don ya mentahi ka government classroom ya kata karai ba kan yai beteng bet kene ka decision ka jongka bat kala ya kata karai hakino hikai ba kinjit ba kin choose ini siya kata ngin sekena halor kata bareng boy Tiba rembui habaya day bat ki kam jengok kai perthai ki katu kat ni ki kam penroi ki ba ka amlarem kala sakhi hapo ka jingalam ko jongphi ka tourism department hapo kini ki pratli ki snem kala invest da ki spa klur hapo ka amlarem ko jongi amlarem konsul ka banongkong nilasna ya ka tourist amenities hapo charmang tamba menta kimpala bentrikam kaladep nilasna ya ki tourist amenities hapo lajplem hapo krangshuri nilasna ya kita ngila dep sanction robansna ya ka we ka kenja resort hapo kudeng rim kudeng thumai bat kasurok na kudeng rim kudeng thumai kasundor hak basang shen nongkong khat khandai klur menta ka apply klur kataru kade lengba ka tourism department ka lock house ka bangiyo ya ka jaka hapo snong pdeng hau arja ka khandai dan redu mentam pat sedang namar bele ba ka jaka ka baki ai bersyalu syajrum lu dan jakaban late ta ka umot trail nadu dauki kinjai kijat kibreu hado snong pedeng lengba ka yu katuru ladep lasdang bansna
Tementa hapo darang la dep sanction ngam kemau kat nuklur hapo dauki la dep sanction ngam kemau kat nuklur but sakaway kaba menta ka dan ka project kaba arpusan klur kaba ngin ngat ngin yo sanction hapo sendai pak hangte hajan muktapur namar bakum ba pitip ka amrem kadai ka way na ki jaka ki bala kerku jong uble pe kini kilenti pe kine kilenti long kum ne dau mang bait hadu hangte hapen tho hadu bangla dau mau pe kini ki jaka songkai hang ne phin pe daki deng ki pentekan ngi daki deng tam dei tang ta ngi don ka krang shuri ngi don ka pepe falls ngi don ka umvi tam ta sendai pak hajan ka ta ngi don ka krem pubon ngi don tip ki bapule dang dai ka duru jumai ki ong ka don sendai ka don ka dur jong kanesh ka dur hati te ka long ba ki ngi ba de duru jumai ka don ka ruin temple hapo sendai ka bating top ka bada dau mau ka don sendai te nang tu pat habor khat kadon ka ying ka temple jong usim jain tepur te ka sarkit kan wan nang te na maulenong kile snong pleng na spring laki kwa kin jai nang te hamuk tapun pagban sendai krang suri ter kan ka nok kawang falls te ter kin seo mod breu bawan hapo jong kane ka riwar ka jongi udehi umde ban depshisngi ude ban samit ude ban samit den takdaw ngiki investment hapo kane kilabon makin nang bun shushu namar kumbang yo ba ki breu hangne nongkong ki ya ka khoi ka suba baar ki ya ka kam lajong ki bun itu khna shong plan ki darang ki seng nala de da ki tu ki ten house ki don ki bayo da ka tu ka scheme subsidi dari sarkar kile kiaile den takdaw kalong ba ka tourism hab ba invest ka prospek kadon dai tang kawe ka jinge hangi kaba ngas ngusi komunong kami be ki khajia jaka jake puta ka penthut yaw tourism tengah suang lang ba kan ka khubar ka jong phi ba aron ngong ba tos ka tourism ka ka de ka ba ai dau blei amdan balong trai tos ngin share ya ka tu jing ai jong blei ngin kam nong kanti ya ka kshat ngin kam nong kanti ya ka thwe ngin kam nong kanti ya ka pubon ya ka ne ka tai ngin lahi amde ki babu mi gide ai blai tengah khot ta la don gal no gol lat ban isu ya smuthu khna ba ka tourism sektor kanum thut ba sakawe ngilaya sanction ba nyo folklore na ban connect ya ka srok na po cham nang tena is deng tia kan mi hasken dalam kaneru kan yarap ban pengkiwi ke tourism tementang ngilaya ladak yo jaka napo sawar hajan sentung kan connect ba kan ka jeng tia ka jongi ngikwa ba kan ka war jongi hangne kandei ka sarkit nang ne kan le sport dingling konsensi ngile sport is jeng tia ngin le sha penusah konsensi semalonong kin le sha sora sela ter ngikwa kame khalia jengi bahkan connect lang ba ka kam jung akai berthai den takadaw u chief minister u invest tourism sektor ramar ba kadon ka potensial bahkan ai ya kataka jing yo kam yo jam kan ai jing syakri yo pai ba kan ai khamtam ban pengkiu ya ka economic condition jong baro sagway ba kabenta ba kadai ba ka amrem kadai syak ta kabenta jong uput usam bari ubajrong kumba saw lai phulai kilometer hadu saw pesan kilometer kaba ka Meghalaya kaya sambat ka Bangladesh katno na kilometer ka amlarem kaya samlang ya uni uput usam bari kanu kilometer ngidan kumba saw pho way kilometer tin kini sa pho kilometer katno kata kajing ong kay fencing ka bala adep ba ka fencing ka badang sapat ka fencing ka baladep imatang si kilometer tam ar kilometer ka barang pun ka basa namar ba pitip hisani sangi ki jaka jong ki jaka rep sudah ta kibriun marngi hang ne de nong rep ta ban pat ya ka jaka ban ai ka jaka usung tho ba kam long usuk ho ai ka sarkar ka siu ka compensation
handai lakan kendau kan ne ka competition ngalek ngabam lalut handai lakan kendau ko don weu den kwai ka un yap nadu bau sedang so kamu tu nais hojar hojar lalau so lai sau suri si mudah hilak un weu den kwai un poi dan nak dawa pli ki don ngajing benyau ban ai ka jaka den ta daw ka thut ta ka sarkar India ka first back ya ka sarkar makhlia ba kade ngaleh ka por bangadang long ku home minister mangasya ikendo bat home minister jong India man ka por bang ikendo butip ba kade konstitusi nga ka basa lano tengah syong mai pegi de caka jong pai ba ngam la mle hab ban yo ya ka jing ya monjur lang te de ta daw ka boda fencing pala bandek kede kebenaran kam kadon kam tang ba syangi seneng ong kadon kam ru kata kam dan kam ru kata langi pe tang yang interest la jong ke tanda pe national interest kadon kam te kindia halor pi ong kita men tan kindia halor ke department ba pi lajudan mensua kata ke home la kan utili kita ki police outpost ki ba pilapen yang ani ban keli te ngatrai mdai bakop kalong haki por haki license kedai ka por jong ba rembui ke babun tam kita ki upgradation ke bambu outpost upgradation but sakaway ke ba sanction ya kini ki jagasan jong ki jagasa but sakaway ke ba introduce lang ba ka jing ka idea ka jong chief sang introduce ya ka police infrastructure fund ka ba wewe SP wewe kam dang ya san paulak ban tre ke ba de ban le ka shanghai SP te nga kidata kim dan bat nga ten re nga long bak men kawai ka bang kementam galong kane ngi tre da jing jar baro ubreu uang ba ngi dan kam man pembek yau put usam bak asam ngi dan kam ban aji da asam hanre ka por mala kemen remboy ngi labo ya ka opo sapa mo kro ngi bu hapo TV ngi bu hapo kersyai ngi bu kelen ngam ko mau syuk gitu ki bordar bagi pen scam bakin dan ka opos kenang ba utay nang te unum yok bantur sya kajaka kenang bagi bordar ni kidan ka jing sengai sakawe andang apo atau put bangan we kawe ka bangale da ka bare kabamdan ba kemudian kata kalong ba banyak keren put ngihap banyak keren banyak pembet henry ban pelong long try kawe naki ban aji sengan bagi tanat kabar kapsiar jar ka RMS school kala yang pop siar kamu tahu asam menam le umshru ban poi syaka umshru habjain asam kumtu kan poi umshru ha umshru kadai ngalawan play ya ka school ta karur umsutu dari prendo asamis kasih umsutu tangba katu kadai kajing don ka school kadai ka way naka upilar jongka mekhalia bak nembantur asam sakawe hapo langpi baro ngi kren kita hilangpi kita isu langpi handre ni upgrade ya ka right mensau of program school saka RMS school ka tisna ya ka building kadang jaj bahkan ayu tekinero kini part an parcel jong kita ke piong international border atau home police kita outpost bagi kita ki pendek pensak output. Okey tu Pak. Meneng orang pibing ni keren halor ka Meghalaya CPF pension scheme. Ki katu kan ni ki kun hun seng ki ba mi khmat ya ki nonghikai ngadan behini mo ki kila pyrshah ya ka CPF ba kila kentaj ru ba kalong kum kata ka jing bujli ka ba telot hadu kata-kata. Banda kali yang sarkar Meghalaya kalarai ban ya kani hakin nonghikai bakin jit. Ya menta kai ka status halor jongani ka policy but hatu ka sarkar kandang yai beteng ban bat ya karai ka jongka PE kanne kamde ke isu kaba menta nado ba mi gi deficit school kanne ke isu kaladon tangba unjidan bale te ngiru kia nonghikai kia file ya ka kes te ngihap bandon ka scheme ngilapan mi te ngilap ai akan ka lead bank ka SBI
bahkan le na ka menta ka jimentoy jong ki nonghikai ta ngila frame bakin la ban draw san 10% na ka CPF ke jong ki pat ka we pat kin sa wan suki ta hadin ka tu ki ya pyrshah ya kata don ki kenhun perpiawan ki ong ailat yang iba nindrono ya kapisa yang iba ro te ya kitarung isngap mangiu ka sorka ka basngap ta pi ong ai ka skim ngila ai ka skim pi ong ka skim kamlong to kamlong ngin sa pe kumno bakan long de don pom ong ailat yang iba ngin simno ya kapisa jong ong to ta kata ke ta hado menta kalang kum ta ke bakwa ban draw ngilap mi notification ngam kam batai bakwa ban ne hapok ru ya yo kan una kam dan bahun tipin ya siya prang may bat kata ka decision ya mentangi kaji ya keren kadang ya tapi sampai ke ka formula jong ki ka bakhamba te ya menta ka tu ke ka ngilale hadu banda kalada kumwela da don kanu ka formula ka bakhamba namar ba ya kan ngilale first time ba aron pp tang ya ka one section handai first time ar phulai hajar mut ki nonghikai kin kan tu po tu ka scheme ki SSA kini ad hoc mansua kini ki Hindi teachers kini ki pre-primary kini ki science grant baro ngimde ban pe tangang tu bangin jet pi kumunang media pimde ban pe tang ya kita pyrshah peking tu apply jar ki hun kim hun la habangila ka ban skim bam judon menta kala don di man pe kun ta ke okay fair enough sa kaway ka jingkili siya bangin siya kaway pa kajaka barum boy bakata kalong ni iba ngapto ang kali na fi mo ni iba bun kino hikai menta ki kimi no nakakampuli ka jong ki kwa ban contest election ban yeng kumu candidate na kano ka constituency ban yakun ya kano ka election kat kum jing smut jong pi shimet kay jing smut jong pi halor kani galyang pe nga ka hok jong breu ngim la ban khang tang ba ka educational institution kadai ka temple of learning amdei bangin mix ya ka politik bat ka temple of learning den ta kadaw house name arja arphuwei man ngawan ra ya ka ain kaban bar kabanam sha shu yaki nonghikai ba kinshim shuti banila election lane ban long president long secretary yaki hakapor bigidang serve hapor bagidang sir kamot ba kim day ban mix ya ka politik bat ka kam hikai te gelapas ya ka an handrai ka supreme court ka high court ka penduk ya kata ka anjongi bat menta ka kes ka dan hapo jongka supreme court ngasimet ngam sha phi ngam la sha ya kan ne ka ban mix ha ka ban hikai po class le lut por le pen khlan de ban long candidate ban long popular ni to tang menta ngam la ban khang mar ka an ka sha lada ka don ni kata ka yu tengah ngam sha contest joint party resign na ka kam lay Tadin tak daw Maria ayu nga ong mentapi. Nga ong pi every nga ong marumboy I feel pity for marumboy. Every election he lost good teachers to politics. Okay. Education politics gain but education will lose. Gone are the days where every businessman want to join politics. Now it seems every teacher want to contest election. So personally, this is my personal opinion. Kabangahi, ka politik, kadai ka bakentang, ki education, sumhawat mix ya ka politik, hapo classroom, hapo institution, to kata ka freedom jenga bakan jet ya kanuna ka party kadon. Bakan yo. Baladang akwa bang contest election ya ka kamna ka. Hindi ban sim shuti le hikal dang rem election. Penga. Kum inspector of tax kakdai snang basu ka resign. Ladang rem ru ngamla su ban le join. Tenrei kalong ba nga focus na kabentaw paj ba
Now there is nothing to fall back. I have to do to convince myself ba ngan le yak ba bhatam. Khnang ba pai ba unjit but undai tang ba unjit unnang yai jet. Handai lang ong thaj la. Kan ne ka kam ngan le hikai no ngan nam tre shu. Pi ngin nam la ban syakri ar kan rat. Barum bui ka jingja po thangsku kumpitip kalasim ya lai phulai ngut jing im jong ki nongti doyong. What happening ka jing khang kata ka ban jong ka NGT nrai kani ka kam kanang yai biteng klem don jing sange. Ka jing kili ka bang kongsan ka long hatu kadai ka jing ba ngim don yaki an ne ka jing kadai ba ngimla ban pentre kam yaki an. Kalong berar. Kawe kalong ba ka ain ka don. Ka ain ka perking. Henry ban implementnya ka ain ngiran kam sibun ngiman power. But kabalai kalong ba namar ba kumba pitip nado kaknai spa nyo pusan ter ka kamti daw yang am khalia kala sedang. But kalaya kibriuk im jakpo ka ekonomi ka state ka kiu ka jing yo Henry san kan san ha ka jing khang ya u deu yong te kalong ka ba ya kibriu ban find the alternative livelihood te kane ka pelong yaki bakin persyang ban circumvent ya ka ain te den ta kadau namar ba daki peu hajar liki krem do yang apo ka state of Meghalaya ta ka sarkar kay le nak ka por shikoi ka por ta mentaru ka supreme ka kutru kala aya ka ra ka committee ru ka don hanrei habala tngan teng pelong ba matla ya ka ain bab skeu haba nga ongkumta nga kermen ba ka sarkar barkipay ba kinitrelang ba kino kibangile kinlong within the parameter of the law. Ti nakaliang yung fishimet hatu pikershan mo ban banwanra ya kata ka scientific mining no nakaliang ka yung pinya to support mo ya kata ka alternative nga kershan bahaya kata Henry the question mark kibabon kipar jongi shane hapo Meghalaya kidai usim jongki kamot u thickness jong u deuyong umdei ubarben ta den ta kadau kamlong feasible yaki babun kipar ban le ya kataka scientific mining sakawe kajidon kam daki spa akar ban prepare ka mining plan ban le ya kita ki scientific mining ka penlong no ya ki breu jongi ba artaten te den takadaw ka sarkar ka di ban review ban penjem ya ka ne ka ain ka ne ka scientific mining namar ba khnang bangin la mar kumba kalang menta ka ka bajot tam de tang ko ha ka ne kar kom ko bangile menta ka rat hole mining kalong ba kakta ya ki Handrai ya kamariang namar ba najrong kamta dangile scientific mining namar ba bon gijaka ngin hable dakan open cast te ka open cast kan kta bah ya ka mariang te ban balance kata the need of the law the need of environment the need of the people kam de ka basuk ban jubab te personally nga kersan baka din don sofening handrai kata scientific mining kan long katkum ka jinglong ka jaka ka jongi kamde bakan long ba kum sarkar square kilometer ka jaka ngila man le ka bamon andre hangi ka phiti bikalan holding something ka ba kamdon hiu katang katukan nengun kiba qualify ban yo ya kata ka scientific mining te andre ambaro tong to ba qualify u tngan
uneu badan kendat uthan ni teka pelong he kiba Tiba apa mai kendu ipi ningkong apa shalong piong yang lakat nis nem ngaya lap election ngam jupin mi nakasentur jonga ya kata kentin ni ta senten nakabenta kari bat kajat benrio khila banyak tu ngak niat boleh kali long ta pimpa jupin mi nakasentur la jomba nakabenta kari bat kajat benrio pi kam dei ban mi Henry ngide ban song tho nga dei unong war nga dei khasi nga dei jaintia nga happy ban yeng nak benta kijat benriu lajong ngam dan kan man pemi da kata surban nak bentau ta habang ade war habang ade khasi media I have to stand for the right of my people ba kidei ban yo ya ka hok ke jongki ngam dei ban nak benta kiwe kabar nadu banga yo sneu ya ka jingalap jongki we ki breu kalong ba kari nadu kinyo pau kari bakajai benriu hatemir karyat ha hadu mentaru kari bakajai benriu haka habru kampat haka kiur kampat kiu Kesaku deh hang ta. Kesaku dang ta tekalong kajing ijai benriu teng-teng along artificial tetapi ijai kajai benriu ijai lade ijai yang kesem ijai kesenang katau ijai kathain ijai kemuluk ijai kestip nong skak bakadu long ubriu uba buram yo blei Tiap mengikinas maki election 8,000 arhufrale kam jinga isu kini mdi kintin jonga hatu ke UDP kan shu yailong kata ke regional party ke basu sedin bos baik kuma anga kada mdi kintin jonga kintin jong kibri hi osngo hi haki taksi haki dukan sha dukan ja kai ka prospect jong ke UDP ha usnam 8,000 arhufra pi baro ki parti ki don ka unit ka principle kidon laki jong ki policy ki jong ki ta ngi kum ka parti ngimla ban ong ba ngin kelai ya kata tang namar ba upaj ba ukhain parti rit yangi ha ngimla ban sui ya kata ka ideology ka jongi ta ngi kum ka parti ngin tresitom bat ngin kermen hi ba kasur pai ba hakawe kasi un realize ba ka parti depi kayen na ka benta klem da yu na ka benta jongi na ka benta ka roy kapar bat na ka benta ka jingki ku jela hakis nemwan tana kermen hi ba upai ba un snap mia kata to mentang isyong jrong bos lah saya simano belum antip ngin nya bos ru ya kata teh ya kepadang wan tebi ngin su Tibarembui ka FKJJP jong ka East Jaintia Hills District kala objek halor ka jing pendan kam tang ya kentin khasi khlem da kentup lang khasi Jaintia habe kren halor ka job reservation policy dangchen hapo ka ying dorbar thau an namar ki ongru kata ka di ka oversight namar latip ya ka meghalya kum ka jilla ka kentup lang ya khasi Jaintia badgaru hatu ngidon lah ka ju ka setrimo khasi Jaintia pi ha kata ka jing kren ke jong pi halor ka jing ong ka oversight jong ya kata ka khasi klem kentup ya ka Jaintia kamut pingi haban sungtu ha ka reservation policy 1972 la ayangi 100% ya ki garu 100% ya ki khasi Jaintia ta ban pangkala tang khasi kalong kamut hapakala full ya ka reservation policy ta kamu kata ka dei ka baki objek pakai bari hok pakai objek kabar haka jing ong jong pi ba hato ukasi bat Jaintia uya pherne kumno ngimla ban klet ka ukasi bayar habe ong khasi bayar kamut ukun topya ukasi ukun ulangam ukun maram ukun topya boy ukun topya war ukun topya u pnar te kamut ba tang ba nado ka constitution kala itu nado mensua nado ka pareng kala itu yangi ba
ngidon ka jai bendu jingi kadon kadai ka we hendrai ngidon ki sub tribe te kum mangi ngi gidi war ngangam de u phin ong khasi phin ong ngau jeng tiangam de ngadon la ka jong ka kenten ngas sarong la jong kenten ngadon la ka jong ka rukom le ka riti ka dustur ngas sarong ya kata hendrai ngadehi ukhasi bayar hapo ka utunum jong ka new trap newsku. Okey toh. Tekat tu kat ni ki project ni kita ki investment khamtam hapo nartiang ban hapo Jowai constituency dangshen mentau senem hi. Okuan kli hi bakan ni gede jing kli ka bakhadu jonga kata kalong ladadon ke ka ba phimpat la ban pin urlong nakabenta kiwar jantia hadu menta ke kata Pi ngas ngaut ngai khuble ya ka sarkar ka ba snap ya ka jingut jingnam jongi na ka benta jong ka roy kapar jong kaneka amlerem civil subdivision but ka amlerem constituency namar ba ngas ngau tenan ngai khuble ya kinong mikmat barim ke jong wa jon deng parmen jong wa posna lengba jongki ngiyo ya ka war ka jaintia border subdivision kabangin rakhe sanphosnem civil subdivision kabahadin lapakalaya ka kumka amlerem civil subdivision ngidon laka jong blok perkhat ka amlerem ka dei ka we ngi banong kong tam ke civil subdivision baka sarkar ka ai balai ka ai ka question balai ka dei baka recognize baki war ki dei ka different kidon laka jong ka culture laka jong ka dialect laka jong ka kenten ka thleit ban ngi hapo war mdei tang ka war ka dei ka juk ka kten udarang odon laka jong ka kenten up sadwar ngam song tu ado menta ka kren sadwar nga ta o lamin ka pronunciation terter ngiron tang ba ha ka shatri jong ka war tenga sngu ya ki ba ki ngiyo ya ka block ngado ndain thai yo ya ka civil subdivision kane ka de ka umpo liu jong ka roy ka par te kane ka umpo liu jong ka roy ka par hapo ka civil subdivision tamba ka konsi jong ngapan ka he ya ka civil subdivision kumba prajar vote kavut jonga kam hapo ka amrem civil subdivision ka amrem konstitusi ka he ya ka civil subdivision ka he ya ka block te kine ki we kisnong ya ha ka Jowai sadar bad haka thatlas king block te ha ka liang karoy ka par ye dil mangemur katuk advertisement namar ba ngayo kat ba ngayo ru ngam kedang namar ba development is progressive is dynamic. What I need today, kaya ka kam menta ngala bandom non kam la siski, handai ka bakong san kalong ba ngi pe kaya ngi non kam menta. To haga yang jong ka solution jangi ngi labun ki office, labun ki to ka executive engineer pilu di kampandon, handai ki umbam umdi ki paro kaya ka bakong san ka bangakwa ban nakabenta kalong omday tang ban kiw ka amrem mentang ihap ban page kumno ba improve ya ka living jong ki brew ka living condition ki khamtam ha bala shakta ha kanega marba ha kanega chikhang do yong khamtam ne ka thai sken talang ka thai mupot ka thai mus yong no ka thai mustem ki ba ki bon ki ba im kumno ba improve the living condition ka ba kongsan kalang bangi de ban wanra ya kita ki project ki sustainable project ngim de shu ban pe ya kita ki project ki ba he tang ba ki bumlang sustain kane ka de ka jaka ka bala kar khu da oble ka jing internet ji kamariang kat bala ngi de ban penne pensa ya ka teden tak daw ni dang kwa bun kijing mentoy na kabenta jong ka amrem civil subdivision tenrei ngong ngi ngilayo ya stadium ka amrem subdivision ngilayo lasna menta ya ka 50 bedded subdivision hospital ngiladon ka EMRS ka bagin sedang maybe next year ngiladon ka college po nong talang
kabala sponsor, kabala siu tulab da ka sarkar, ngiladon arteli ki higher secondary school, kasok ha ba kanong talang, ngiladon ki RMSA school, te ke kabakongsan, tang kita ngimayo, ngidon kam ba ngin wanra yaki kerja project ki bilang sustainable. Ki project ladang ayo kalat, kabanga kwa menta kalong ladang ayo lat kandon kawe ka skills institute hangne lah de hepo kanong jaka kaneka skills institute marmenta skills is very important. We have to empower our youth through skills. Martang ki common job ngin yo show dengidon kam ya kita ki skills institute ba kidon kam kabaar kaba ngidon kam tam kalong ba hangne hapo kathain ka jongi kini ki border hat kaba nado mensyuah ka por midang kena ngidon kan ka barter system tahadin bala don ka yu kila penduk 1976 tahado menta ngimdon ta kabalai kaba ngi don kam shushu nak menta kane kathain ka jongi kalong ba ka connectivity nang ne station Shiliang nang ba kumong ang ipi menne niladon connection nang ne hado cham katu kajing umat ka bagi dang snana saneng dang yo nang sawar hado hang ne hamuput musakhia kan yarap te bun sin hi ka jingkwa ban pinpoint kane ngidon kam kamut ba ngi kabangiran kam kalong ba ka sarkar ka dewan pay kinong skim sarkar ki dewan prohibition ne kinong ki skim ki ba ka sarkar ka nakamta ka jimto ba ki dewan prohibition ne ka bakong san kalong ba kung the livelihood program should be always be there no ba no matter ladang yo ka sarok ka babha ni kalong jing kam yo tong khaban bam ha ke ha ngai sustainable development linked to livelihood, that is more important. Balak men rumbui kalong ke basngo tunat banyo banyak kenduk markhmat batpi banyak kren banyak khana halor ki mat ki bakongsan nadu men step kubli shibune ba fila pelat por banyak sim menta bat ngi hakani ke episode bat nga kitbok kit riang ba ublai nang kurku pi ba pindang ki hakanu ka kam ka ba fitre batu yai beteng banlong kata ka jing kurku nak benta ki babon kubli shibune ka por ka jong pi nakaliang jong ngaru ngas ngau tunat ya kane ka konsep ka jong pi nakadodarshan baka tim ka jong pi kaneka konsep ka jong pi ka ba kamde ka ba ngin shushong ha shulong ngin pe de pidakwa ban jingo ban yoi ban pe hangne tanga ngas ko ba nang yai shakman khnang ba ubriu kibriu kintip ba kawebu ka jaka kalong kumno ba kumno kalong khnang ba kam shude ka jing kan long tangka sitcom ngrei com venturing. Thank you.